How news nem bun nangi ngin yo ban ya pej ya ke FIFA World Cup. Bad bun gi parlok nakadiang nagamon kila ya keren shibun shapang ka World Cup. Hai kani ke por tungin yo ban ya pej ban nga ya ki shipeu teli ki jing shisha shapang ka World Cup nadu ki por basdang hadu mentah kabaning kong ka match lane ka jing ya le kai kababun tam kinong pej day ka jing ya le kai final house nem arjar arpoar hapdeng ka Argentina Persia ya ka France ha kaba kinong pej ya kane ka jing ya le kai ki poi la kumno sha ka shi billion shiteng kabaar hadu mentah day tangkari Brazil hi kabalayo banjob hadu sansin ya kene ka tournament kabahe tam ha ka perthai kabalai ka kul kaba state tam balayo bantep ha ka World Cup kadai khatway second house nem arjar ar bala tep daw no player bagi khot uhakan sukur nakari Turkey Persia ya ka South Korea kabasau kaba pensa jingken mau ya ka history kadai ka bagi khot the hands of God kane kadai ka jing tep kul kaba compare bat kaba don hapring kita ka jing ya keren kaba jwat bha bala tep daw Diego Maradona hagas nam shijar khandai spa prapun riu Persia ya ke England player layo banjob hadu laisin ya ke FIFA World Cup deitang upele kata haga shijar khandai spa sanpo pra shijar khandai spa nriu puar shijar khandai spa new po kaban riu player ubalayo bantep bun kultam tang haga shi tournament uday ujos fontaine mubala tep hadu khalai kul tang hakashi tournament hakas nam shijar khandai spa sanpo pra ia kanega record hadu mentaru ampadon bala ban penkeng kaban nyau player uba kena tam ban nyele kai ia ka FIFA World Cup uday u Norman Whiteside hakarta kabakat nyau uneu yele kai hakas nam shijar khandai spa prapoar kidon kiban ong upele ru yele kai haga rta kaba udang don tangkat nyau snem hanre udang tampat hagi sngi lane kibnai kaba pra ka World Cup kaba nengkong tam kabala pelong hapo perthai kadai hapo jangkari Uruguay hagas nam shijar khandai spa laipo badya kane ka World Cup kaba nengkong larahi ladakari Uruguay kaba khandai ka World Cup kaba buntam ka jing pelut kadai ha ka World Cup arhajar arpoar kabalong ha Qatar ha kaba ka jinglut ha gane ka World Cup ka poila kumno sya ka arspa arpeu billion kaba shipeu kane ka World Cup arhajar arpunriu kandai ka World Cup ka bansa jingken mau namar ya ka World Cup ansa pelong halai teli kiri kata ha United States ha Canada bat ha Mexico kumjuru kan tau history namar kandai ka sin ka banengkong bakindon hadu sau pupra teli ki tim kiban yeshim benta hagane ka tournament parlok lada pidang kwa bantip susu syapang kiba kumkine Sngelbha ban komen bat subscribe ya kane ka channel kublai shibun